khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka jylla ki la pynthikna ba ka pla kaba buh ha khmat office ka National People's Party mynta ka 4 tarik u Risaw 2021 ka dei kaba don bad u kynja bom. Bad ka kynhun ba dei peit ïa ki bom ka la leh ïa kaba donkam ban pyllait na ka jingbthei. Katkum u kyrwoh ba la pyllait da u Assistant Inspector General of Police u Bah G K Iangrai, la ong ba ïa kane ka jingjia la pynrung ha ka jingujor ha thanat ha Laitumkhrah pyrshah ïa ka Hynñiewtrep National Liberation Council kaba la kam ba ka la buh ïa ka pla kaba don bad u bom ha khmat ka office jong ka NPP. Ha u kyrwoh ba la pyllait sha ki lad pathai khubor da u General Secretary ka HNLC u Bah Saiñkupar Nongtraw, ka HNLC ka la kam ba ka don kti ban leit buh ïa utei u bom ha khmat office ka NPP ha Lower Lachumiere, tang ba ym shym la pynbthei satia. Jingtip ba ki don ka ba post ba don ba buh uta u bom IED ne office, pla office jong ngi. Te shisien tip kumta ngi la ïa mih shabar ngi ïa wad ngi peit. Te ngi kham lap ïa ngi te. Hapoh ngi khmih habar gate. U don habar gate kan. Ayu tiar. Te shisien tip kumta hi ngi la ïa pyntip ïa ki pulit. Te ki bor pulit ki la ïa wan phai te. Pat ki bomb squad itu. Te ki la leh ïa ki ka kam. Ha por katno baje phi lap ïa kane? Tu 2:30 baje ïa kita. 2:30 baje. Pulit pat ki poi hadien katno baje? Kumta hi ki, not even 5 to 10 minutes ki la poi noh. Kaei trai phi i ba wan buh bom hangne brei? Kaei trai ka daw trai? Kata ka ngi dung ka buit ka start halor kata ngim tip. Mo. Ngim tip ïa kaei kata. Long phi i ki dei kynja, ïa kynja pla. Nga shu i ka pla. Nga shu i tang ka pla. Long ki dei ki pla. I pla ïew, i pla ïew ba i. Pla ba leit ïew ba i. Dei tang ki pla. Ka ktah ki baroh. Hangne ki briew kiba leit ba wan kiba bun. Ki i. Wat ba ki nga da ong ki kong ba dei kwai stai shiliang. Ai da khynñiuh im ki briew shu. Shisien tip ba don kumta ba haba ba ki weng ki pulit ine ne. Mo. Te ka jingktah te kam dei. Ym ong ba ïano ïano. Hynrei ka dei ka surok leit wan jong ki paidbah baroh hi te. Te ka ktah ka jingktah ka dei baroh.